Ubah Thomas pasa loong bakat kum ka right to information bagi lapan nagatana bapej ya khai pateng loong ba kiba apply ban yo ban penya ji khrdam kiba dan spotli jong hasil autonomous council kidan khandrotli ki application kiba yo ya khrdam ban krong kumba la apply kidan tang saungut katba kindrungut kiwi pat kilayo ban krong ha ki khrdam kidai kiba claim apply habakran higlat pathai kubor hak arpakhnai ter saw 1000% ba Thomas Long ba kikwa banyakendu yo chief executive member pada pej ikatna khai pateng namar ba ke bala jubab hapok gaying darbar klapen bakla no ya ka RTI ka jing jubab ka ba la ai wai ya khodop karkum ka application ka ba mut ba baro ispongut kibala yo ya khodop kideben long kibala bu ya ki application handai kamlong kumta ladei ban pensangeno bat ke kece disi klede ban khod dak application ke batmai hawe dei barjing ai wai yakin expotli ki khrdop ni kanong rim ya nyong bahaba ka stan hapo ka ying dorbar kami ba ngi ai wai kitret hadin bang khod application tengi community ba baro si phongot ki bayo ikin expotli get ka application ka jongki ka don pod council kai hari ka RTI pada kam ongum ta kinrengut kiwai pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat ki yo te ki bru jong no bayo pada ngimla wan tip ya kata pi hoi saungut ki don hi ki apply haka ji sisa la khan rengut ki apply kini banyo asfangut rengut di berkentat kan Henry kisah kentat ki yo tang saungut khat argut kisah kentai bat rengut pada ki yo kita ki bru ki ba claim apply ki claim bu application terlese kani ka benta kan ka pen wanra ki jingmut ki ba lese ki ba thamula bat ki ba pendaut pada ya kom trekam ju council ban kali ngajong ni om dei tang akan isi hak isi barem bugila da friend ba dei ban stop no hakan ni city bangi pa se em yang ba dei ban stop no ikni gen but immediately dei ban khot no da ka tender lambai kot khwa but ngin plate ngin scrutinize sekini kita tender document pada lembaga kata open tender system nang ba kata ka jingkut ka jing subah ka basisha ngin kan wadra pada hakul komtrekam apa ka council ke ban community ba nakaliang jong em in charge in simkhia kini bentabat let's say shen hi ngin ya sayo ban puli ha kot khobor ba ka district council ka khot ya khon samla giro pai ba nak beri new trap ki ba dani kata ka jingtu an penya ikni gate bakit apply ba let's say kata ka sni kan dega sni jong ka jing stang jong ka jingkut jusuba hakul komtrekam hakne ko council kan council ya